nakaliang jong kejingyasan kan thai Balang U Blei Nongthymmai Pohkseh Ngi Pdiang Sngewbha yapi kiba ngeit baroh kiba ban ya syakrilang yau try hagane kapor kabayadai bat ka program jong kejingyasan kan thai kabadai ka woman Sunday ngidap da kejing sngongu yau blei bau ai pat kani kalat la hapdang gijing penwit kiba ker saudong yangi hendrai syam la e no yaki khon ki jong u ngiyo ban syakrilang hagane ka step bat ka ndap ru da kejing sngongu ai kublei ya ka balang rangkat ya i pastor in charge jongi i pastor ke nongplo ibala ai ya kane ka por ka ba ka jingyasan kan thai kan yo ban penyaj ya kane ka jingyasan bat nga kerpat ya baroh ki longyeng bakin yo ban ya don banta ban ai ya ka por sipang ban syong hakikat ki jong trai bangen yo ban yasang ban pendon burom lang ha kane ka step bat nga ai kublei ru na ka banta ka balang hi baroh ka wei ka bal syak Sngewbha ngi rangkat ki rangba jong ka balang ki bala ai ngi ya kane ka por ka bakarpang bat ka team jong ka jingyasan kan thai hakane ka snam ka bamanta ka long ka bala pensyong nong rem na ka city ka jong pol sa ka Philippines ka lanong ka basaw ka khot ka bakhat lai ka baong ngala ban le aka baroh dauta uba pensyat bor yang bat ngenya sedang ya kane ka jing syakri ka jongi hakane ka step da ka bangin yo ban yerwai ya ka jing rwai shaman sim ka balai spa sau pun riok baong da ka bor U Blei bat nga khot kerpat ya ka worship team bakan yo ban yalam ya kani ka jingruai ha kani ka step bang ai kublei ya kani ki khon samla ki ban ka por sa ka por ha ba ka jingya sang kan thai ha ba ki long kme ki don kam na ka banta jong ki ngi ai kerpat ya ki bat kim ju e no ngi ki don hasanda jong i namar ka tang ai kublei ya pi ki khon ki ba e jong ka balang ba pinang la ru ban syakri khamha ya U Blei ha ki sngi ki por baroh ki banang wan bat hadin jong kani ka jingruai nga Sngewbha ban khot ya ikong balap diang hun karbhi bin yo ban pulih na ka ktien ke jong Blei bat ban yo ban penkentang ya kani ke jing syakri hakikti ke jong Blei Baroh U Blei mentanalalai halun tibakin dajing ngeit ngan yan ransyanya hau ban sumaryana bat ngan syong tajun halu trai baba data bor U Blei an yai ne hau ban syanya hau ban sumarna pot ngan nom arta tien yala uji su ngan yai tur syakran anang long nong jong data bor U Blei an yai ya le shun yu nong shun an jong bat syaprang an tur jing shoy u soy tanan nom po mu ha kerteng jisu an rwai jing job ru data bor U Blei an yai ne hau an syanya hau an sumarna pop an nom arta tien yala uji su an yai tur syakran manang long nong jong data bor U Blei an ap ngan duai bat ngan flaterlai ya ka bor U trai manang yai syashkor jingkyrkhu jisu bat ngan yai imru ang namar jong u data bor U Blei an yai ne hau an syanya
shep in ballet ada ngan penret bat ngan ngeit hu try kun yai ne bat na jingkyrkhu un ai dat kabor u blei man yai ne ha u man shania ha u man sumana pok man nom artakin yala u jisu man yai tur syafrang man nang long nong jong dat kabor u blei tang ha u ngan pen ya gat tin jong man shu ko u pen jin shi tong ngan sha namar u jisu man yai trei lem thai lu namar jong u dat kabor u blei man yai ne ha u man shanya ha u man sumana pok man nom artakin yala u jisu man yai tur syafrang man nang long nong jong Hakani ka step shaban yo ban pelong ke jing duai yo ban puli na ka tin ke jong blei kata na ki ar benta ning kong ke chronicle kala nong ka ba khan riu ka khot ka ba ar phulai ter bat na ki Philippi la nong basau ka khot ka ba khat lai ki kin tin ki ba ong kum ni tu rwai ha utrai pha ka khndau baroh tu pen I ya ka jing pen im jong u mala ka sngi tu ya thu khana ya ka burom jong u ha padang ki jait bin riu ya ki kampla jong u ha padang ki kinja bin riu baroh naba u ba kraw long utrai bat ya u badai ya roe u long u badai ru ban shep tieng ya u na lor ki blei baroh naba ki blei baroh jong ki kinja bin riu ki long ki blei thala Henry utrai ula thau ya ki beneng ka buram bat ka jing long sem ki long hakmat jong u ka bor bat ka jing Sngewbha ki long hakajaka jong u tu ai ha utrai phi ki jat breu ai ha utrai ka buram bat ka bor ai ha utrai kata ka buram ka badeya ka kerteng jong u tu wan lam ka jing ai ngu bat tu wan hakmat jong u mane ya utrai ha ka jing itanat ka jing khoi tu sngo trem hakmat jong u pha ka khndau baroh ya ka perthei ru la pen skhem kat ba omla pen ki yakka tu ki beneng kin kemen bat ka khndau tu kan shat kemen bat tu kin ong hapadeng ki jait bin riu utrai usenshar tu ka khndau kan kerho bat ka jingdap jongka tu kan risa kan linkha bat baroh kat bat don haka onda kumta ki ding haklau kin rai da ka bakamen hakmat utrai na ba wan ban bishar ya ka khndau a to ai ngo ha utrai na ba ulong u babha na mar ka jing isin a jong u ka yai ne junom Philippi sao khatlai ngala banle yake baroh ha uta uba penshait bor yanga tungin yo ban pendem ha ka jing duai ko pa jungi uba happening sai sien pat atrai ha ka ni ka step ngawan ban ai ka buram bat ka jingi ro shami ken ko pa uba dei hok ban yo yaka ken chi subin atrai ha ka ni ka por ngawan ban ai ngo yami nam ta ki aka baroh ki jing le pha ki jong mi ha ka jing im ka jongi ka ba mala ka sni atrai ngi long kum ni kum ngi long hadu ka ni ka khlemat ka ba menta atrai de ka jing i bat ka jing ai ka jong mi ken ko pa atrai jisu bi ngawan ban ai ngo yami ha ka ni ka step nam ka menta ki aka baroh ken ko pa ho oj ha ka ni ka step atrai jisu bi ngi tip ba ka ni ka sngi
kadai kata ka Women Sunday ken ko patrai baroh ki balang Meghalaya bad asama trai ki yo ban lek kemen yaka kum kata ka sngi jong ki ken thai ken ko patrai ya rapat ai bor ma me atrai jisu bi bahabangin yo ban shakri ya me lingba kani ka sngi ken ko patrai ngin sngu thu ya ka bor ka jong me ngin sngu thu ya ka presence ka jong me atrai wat langi don hala ki jong ki yeng ki sem atrai ngi snap atrai lingba ka online service ken ko patrai ngaduai hame ken ko patrai ya ka jingyer long ringkat ka jong me ken ko patrai jisu bi walangi shong hayeng isngap atrai kan long ka jingkyrkhu ken ko pa ngin sngu tho ya ka presence ka jong me ka bangi yo ban mat atrai lingba ki jing shakri ki ba pher ken ko patrai lingba ka ktien ka jong me ka bangi yo ban sngap ru atrai jisu bi kan yo ban ai bor ka jing im ka jong ya atrai kan yo ban pen sngu tho ya ka jing im ka jongi kan yo ban pen kendo ya ka jing im ka jongi ken kopa bangin sngu thu ken kopa trai bangin yat kat kum ka ktien ka jongmi bat bangin im ru kat kum ka ktien ka jongmi ken jisu bi na mariangi la khot bangi de ki khon ki jongmi ken kopa ngi kup ya kata ka identity ken kopa ka balong kita ki kristan ken jisu bi wat ai bangin long ki kristan tang ban yo i atrai jisu bi hendrei angin long shisha kita ki kristan atrai ki ba im kat kum ka lenti ka jongmi ki ba im kat kum ka ktien ka jongmi ken kopa ya rap ma me atrai habangin yo ban ngap ya ka ktien ka jongmi ma me tu kurkhu ya ka shakri ka jongmi ru atrai ba insa yo ban yeng ban karan ya ka ktien ka jongmi tu badan kam ya inam ta ka burom ka jongmi ken kopa atrai bat ka trai kan ai bor ka jing im ka jong ya atrai ho nya duai ha kan ka por kun ju ken kopa kum ki long ka me atrai jisu bi kum ki samla ken thai ken kopa ya rabat ai bor ngi atrai ngi don lagi jong ki benta ki bangi hap ban play as a role ken kopa ya rap yangi ken kopa ha kita ki benta ki ba pher ki bangi le atrai kum ki keme atrai la ha ka jong ka yeng ken kopa ha ka imlang ka sa lang atrai ha ka balang ken jisu bi ya rap yangi ken kopa bangi la ban le ya kata ka e baroh da ka jing pen shai bor ka jong mi atrai da ka jing ya rap ka jong mi ken kopa ba kham tam kum ki long ka me ken kopa atrai ngin nang ban te ya la ka jong ka yeng atrai ha me ubalong umau siang bas skhem ken kopa atrai men ai ka jing start atrai ngi la ban long kita ki ken thai ki ba start ken jisu bi ki ban te la ka jong ka yeng ka sem ha me ubalong umau siang bas skhem ubam jukut ken kopa ya rap yangi ken jisu bi ba hangno ka bangi don atrai ngila ban long ka jing shai atrai ngila ban long kita ki good examples ken jisu bi nam ta ki wei pat ki bam pat tip bam pat mat ya mekin kopa habakin pet ya ka jing im ka jongi kinum yo i yangi trai jisu bi henre kin i ya me atrai ba me don ha ka jing im ka jongi ken kopa kin i ka jing tan shan ka jomi kin i ka dor ka ba bhabri ka jong me ken kopa ha ka jing im ka jongi ka ba malakasni ka jing im ka bangi im ka ktien ka thlit ka bangi kran atrai ai kan long ka jingkyrkhu ken jisu bi ya rapat ai bor yangi ken kopa atrai what eno ken jisu bi shisha ken kopa atrai hakum kani ka por atrai ka basai sen pat atrai ngi yo ban mat ya kani ka khlam ken kopa hakri ka jongi ken kopa ya rapat ai bor ma me ken kopa bangin nang ban pet shame ken jisu bangin nang ban khmiet shame ken kopa atrai ya rap yangi ken kopa kidan le si hakum kani ka por atrai ka don ka jingya le hapadeng jongki atrai kidan ka depression ka frustration haki ken kopa ya rap nam ta jongki ai bor ya ki ken kopa atrai bakinum do jingkermen ken kopa namar melong ujuk men hinin men tabat shabam ken ko patra men ai ka bor atrai jisu bi namar misen shar hadu menta ken ko patra ke ai ka badan kam yangi ka long tang bangin shukhat ker pat ya ka kerteng ka jong mi kala biang ken jisu bi ngin wat ya mi ken ko pa na do ka donut ka jongi baroh ken ko pa kala biang ka ta ken jisu bi ya rap yangi ken ko pa bangin nang ban wat ya mi haki benta baroh atrai jisu bi namar me long unong up long brot ubab hatam atrai ha ka jing im ka jongi ken ko pa ke ai ka don kam yangi ka long tang bangin shukhat ya mi atrai jisu bi ya rap ya ka jing im ka jongi ka ba malakas ngi trai ngim shem te trai tang ka jing suk suda ngim shem te trai tang ka jing kemen suda ngim mat shi bon ki ken ko pa ha ka jing ya lenti ka jongi ken ko pa henre ya rap yangi banginum sakut hang ta haju trai klepat yangi ken ko pa kersi pat yangi atrai ngin ya ngin pet atrai jisu be shame ken ko pa ubalong u blei u bakrau u blei badan bor u blei ba thau ya ka beneng bat ya ka perthai hi barok ka we ken ko pa ya rap ma me bat ai bor ma me ken jisu be da trai nga dwai ha ka ni ka por kum ju atrai jisu bi
nak benta ka isi jong ka balang ka jeseng kan thei hang ni hanong thamai ken kopa tu nang pen shai bor ya ki ken kopa nang ai bor ya ki ken kopa kinang yo ban trade ka bor ka jong mi ba ka jing start ka jong mi ken kopa kinang pen telun ya ka kam ka jong mi ka bor ka jong mi kin trade ka jing e ya trai jisu bi ba ka kam ka jong mi kan telun ya trai jisu bi da ka jing ai e ka jong mi ken kopa atrai nga duai ru atrai kinong ket kam hadu ka assembly level ken kopa jong ka jing seng kan thei atrai kalong ka kam ka bakhya ken kopa atrai ringa duai ya me atrai jisu bi ba man ai kiru ka jing start ken kopa hakaba ki pentulun ya ka kam ka jong mi ken kopa mame menyerap na ka benta jong ki ken kopa kin trade ka jing it kin trade ka jing itali kin trade ka jing sthu jing mut ken kopa bangin i ka buram ka jong mi atrai jisubi haka kam ka jong mi ken kopa atrai ngaduai hame ken kopa atrai sei sin pat ya rap yang ikum ki banget ken kopa bangila atrai jisubi it ban im atrai ka jing im ka bapin ngobha ya me ken kopa atrai ngaduai rukum ju atrai wat ino ka jing shakri hakani ka por hi atrai ya lama me do men sim u jong mi ken kopa kerkhu iwe pi iwe nong shimbenta ken kopa pendap ya kira ka bodo men sim u jong mi atrai ho nga duai shiken tin ru atrai na ka benta ki bapang ki bestam ken kopa atrai nga duai nam ta jong ki ken kopa to le isen e na ka benta jong ki lagi dan ha yeng ha sem atrai lagi dan ha ka hospital ni ki jaka sumar ki bapher tu le ban jingo ya ki ken kopa atrai tu le ka kamba i ka met ka jong ki ken jisubi ki nyo ban mat i ka jing pen khia ka jong mi ken kopa atrai jisubi hakum ka ka por le se ki dan ka atrai jisubi ki bapang om ha ka met henry ha ka men sim ka jong ki ken kopa tu lek ban jingo ya ki pentingan ya ki ai bor ya ki ken kopa tra ki badan ha paring ka jing do jingkermen tu ai ka jingkermen na ka benta jong ki ken kopa tra atrai na mar melong upar lok ba hajantam ha ka jing im ka jong i ken jisubi sai sien nga duai ro ka ni ka por atrai jisubi ya ka ri ka jai ben ri ka jong i tu nang isen ai ma me tra ki nong pe ki nong khmi ki nong sin sha ri ka ri ka jong i tra kin sin sha da ka hok atrai jisubi kin sin sha da ka jing start ka ba me ai na ka benta jong ki om da ka jing start ri ken kopa kin yo ban le hok la ka benta kum hakamat jong mi ken jisubi sai sien pat ken kopa ngait melayo ban sngap ban sha skor ki jing duai ki jong i hakani ka por ken kopa ba hakani ka step atrai jisubi tolong rengkat mame sai sien pat ken kopa ka buram ba ka jing ro nga aisha me batang hame ken kopa ubadei ban yo ya ka ken jisubi ka buram nga aisha me amen tu blei un ban yo ban kerkhu ya pi kong bal pediang hun ba pila yo ban an pan kentang ya gani ke jing sang hakikti ke jong trai ku blei shibun bat hakani ka por ngin yo ya ka ban ya duai lang bat ka jing duai hi ka banong kong ngau bangin don ya ka man siam ke jing sngo ngin ai ngu lang ya blei ke e ka ba blei la le bha la kerkhu hakisngi ki por ke jing ai lanti ke jong i kham tam lang ba jong snem u bala le no bat kum ju ki ne ki khndiat tali ki banai ki bangila e no shadien jong i ki ba shibun ki jing panwet ki jing panthut ki don hakaba ngimla ban wan shaka yeng ka jong trai henrengin ai ngu ya blei ba udang ri udang suma rengi hadu kane ka step bat ngidang yo pat ya ka ban shakri yo blei to ne duai lang ye ke jing duai jong ke jing ai ngu bat hadien ka ta ken don khndiat tali ki mat ki jing duai ke bangin yo ban ya bo lang hakane ka step to ne duai kan rat ba et ba be snei dap da ke jing sngo ken trai ye ke jing bha ye ke jing snei ye ke jing subun ke jong me kan rat me dang long rangkat pat ba la ki jong ki khon hadu kane ka step kan rat la shibon kini ki deng pangtiang ki ba ker saudong shibon kini ki jing e ki ba don ha saudong jong i henrei kan rat ngi dap da ke jing sngo namar ba me dang e yang i bat me dang pansa ngi hadu kane ka por ngi ai ka burom sheme ngi ro ya me ko trai namar me long ba kraw me long blei me long ken kan rat halor ki e baro bat ke e kan rat ka ba me la le bha ha ka jing em ka jong i ha ki khon ki jong me ha ka balang hi baro ka we ngem la ken trai ban klem da sngo e ke jing e ke jong me ba tunang kerkhu kan rat bangenom tolot ngenom swai henrei nang yo ka bor ban shakri ya me ban le ya ka mon ke jong me kat ba ki sngi ki por ki dang sa shem kan rat ya ki kan ta ki badang sa kan rat jong kan ka step i baro ka we ni ai ti ki jong me ha ka kerteng ka badon bor tam ka jong ji sunong pen em ba e jong ni duai ni pan amen tengah bangin yo ban ya duai ya ki katu ka ni teli ki mat jing duai ha ka ne ka step kamanong kong tungin duai na ka banta ke jing yeseng kan thei ka badon ha ka nong ba ka jongi bat kumju ha ki balang shnong ki ba pher ha kum ka ne ka sngi ki ba yo ban ya don banta ki ba yo ban ya kan mau ya ka ne ka sngi ka ba karpang ka women sunday bakin yo ya ka man siem jong ka jing ai tilot ka man siem ka bakin klan ban shakri au trai la pdeng kat ne ki jing e bakin nom don ka no ka jing sngo artatien ha ki jing em ka jong ki henrei blei un yo ban kerkhu ya la ka jong ka balang un kerkhu
คุยกันจริงยังสังกันไทยหากโนบกิดอนเบาเบลย์อุนยอบันเป็นดอนกรรมยากีบัดกับอารุเงินยอบันด้วยนักบันตายกินน้องเกียรติกรรมกิจงเกียรติกับขียากระดอนหากจริงยังสังกันไทยกรมกิลองกมีหับแดงกิจงบวนกรรมหับแดงกิบบวนกิเอกิบังเงินเป็นเบ็ดเป็นเบียงยากิจงดอนกรรมหากจริงกจงีเรสงงเบาเบลย์อุสัยปัดยากิลองกมีกิเบียเกียรติยาบาปัดยากกรรมกจงเบลย์เคลมตั้งกายเคลมบรรนวดยากสงีกับปอร์กิไอยากบันชักรียาเบลย์แต่เงินด้วยนักบันตายกินน้องเกียรติกรรมนั่นดูกิsecretary, ki treasurer, ki chairman, ki babun, ki nong kit kam, ki badan, hapo jong ki jing sengan thai bau blame da yo ban, an ri ban sumar ban ai ki jing kwat ki jing khia ban ai ki jing stan, kum no bakin la ban penya chaplang ya ka kam ki jong blay, nyen duai ru ha ki ju ka por, na ka banta ka nong ba ka ba iet ki jongi, hoai na ka banta ka ri India hi baro ka wei, ha ki ne ki sngi ki bangi yo I ka ne ka klam ka bangi yo I ka ne ka thma ka bangi hap ban ya khun persya ngen duai bau blay ai ya kari ke baik ke jangi sasisen pat mengin yo ban syakri lai luit pat yau trai ngi la duai ngi yai duai ngi tip haman la ki ram pe yeng ki jing duai miet ki jing duai step ki jangi ki long ki mangi khat kar pat yau blai ba un yo ban ri ban sumar ya kari ke jangi ban ai pat ya ke jing pan khia bat kum ju ru ngin duai ya ki nong san shar ki baik ki jangi ba blai un bo ki ka do nuot ki jing snau ret kian dan ke jing snau tho jing mon bat blai un ai ki jing start ka ba phla ha ka ba kian la kum no ban wan ra ya ke jing san shar ka ba bha ke jing san shar ka ba khoi bat ba kian la ru ya ka ban pen bet pen biang ya ki jing dan kam ke ba ya dai ha ka ri ka ba iet ka jongi bat ha ka ju ka por ru ngin duai na ka banta ki ba pang ki ba sitom nyem la ban kelet ya ki ngi snau san ai ha ba ya ngi yo ka met ka ba kwat ki ba khia an re ki don shibun pan ki paraman sim ki ba don ha pedeng ki jing thia pang ki don ha ki jing khuslai ki jing lang a ha ki jing em ka jong ki an re ngin duai bo trai un yo ban snau san ai tran yo ban pen khia tran yo ban long rangkan ki tu ki ba tolot ki ba swai ha ki jing em jing long man sim trai yo ban kerkhu ya ki bat ngen ai ka burom shau blai bat ka ba khadu ru ki jing duai ngen duai na ka banta ka tien ki jong blai hoi la deb ban pen kan tang la deb ban ai tien na dong shadong sa shi sien ngen e ha ka shakri ki jong trai bo blai ai ki jing start ka ba phla ka ba ngin yo pat ya ko khubor ka ba dai biang ka ban pen hun pen kemen pat ya ka man sim ka jong i bat ya ki para bangai hi baro to ngen duai ya ki ni ki mat jing duai nget pila yo ban bu ha ka do nut ha ki jing mut ki jing perkhan ngin yo ban pendam lang ha ki jing duai kan rat ba ye bat ba isnai sa shi sien pat ko pa ka burom bat ke jingu long ya ka kerteng ka ba khuai ke jong me kan rat ni bu ya kan ya ke jing duai ha kan ya ke stem ka bangim la kan rat ban ya syam lang ya ki para long ko me ngim la ban ya syam lang ya ki para bangai han rai kan rat bi ya la ki jong ki ram pe yeng ka bangi don ko trai ni bu ya kan ya ke jing duai ba man kan mau ko kan rat na ka banta ke jing ya sang kan thai ka ba don ha po jong kan nong ba shlong bat ha ki balang shnong ki ba pher kan rat bakin yo ya ke jing shakri bakin yo ban mane bakin yo kan rat ya ka ban dem skem ya ka kerteng ke jong mi wat pan telot pan swai wat pan no man sem ya ki kan rat ai ki ke jing kamen ai ki ke jing sukin shakri ya ka kerteng ke jong mi hang no hono baki yo ka lat ban shakri ya mi kum ju kan maru ki nong ket kam kan rat jong ke jing sang kan thai ki long ka me ki long ki ba bon kam han rai ai ngo kan rat ba mam shem la e no pan ya la ka jong ka balang ki don shibon ki nong ket kam kan rat ki ba ya ket ya ba e ka kam ke jong me ban penya chaplang ya ki jing sang kan thai kom ki long ka me hap deng ki jing bon kam han rai ki ai ya ka por ka ba bhatam ban shakri me to nang kar khu ya ki to nang ai ki jing start nang ai ka bor kan rat ba ka e baro ka ba ki le kan man bha bat ki jing kar khu kan long kan rat ya ki jing em ka jong ki bat ya ka balang hi baro ka wei kum ju ru kan mau ya ka ri ka ba e ki jong hi kan rat ngen no man thaj ban uot man ya tho hak mat jong me ko pa ngiu i kat ne ka jing e ka don trai ba bha ngi duai ba men yo ban kneri ka ti ka jong me kan rat ban sha skor ya ki khon ki jong me ka e ka ba ki uot ki pan ka jing kwa ka jong i ka long ba man pan khia pat kan rat ya ka nong ba ka jong i man ai pat ka jing lai luot ko trai mengin yo ban rung sa shi sen pat shi ka yeng ka ba kan tang ka jong me ngin yo pat kan rat ban shakri ban mane ban dam sim ya ka kerteng ka ba khuot ka jong me kan ma ru i ki nong sen shar kan rat ha ka ri ka ba e ka jong i pan dap ya ki da ka man sim ka jing sngoret kan don ka jing sngo tho
จึงหมดปารานองสัญชาร์กันรานไปกันละบันวันระปัดกตรายอยากจึงพาบัดบักรีสชิเซนปัดกันรานกันมาดอยากจึงกระคูได้จึงสตาร์ทเบลย์กับบันบุฮักกี้ฮอยอยากน้องสัญชาร์ฮักกี้รีจองกับประเทศบาร์กเอาไว้กันมารู้กันรานนากับบันตากิบปังกิบชิตอมงิสงงนากับบันตาจงอีบะไม่อายกิจึงกวาดกิจึงเขียฮันเรกิดอนชิบุนกิปาราบังเอ็ดกันรานกิบดอนฮับเปงกิจึงเถียปังคำตามฮักกินีกิสงีกิดอนรู้กิบโยกันรานอยากเนกจึงปังคลำกันตรายฮันเรกเกับกิมาดฮักกิจึงกจงกีอายกันสงถูบะมียากีเบกินโยบันเป็นจานายละกจงกจึงตัวเป็นเขียยากีนักสนามกจงเมตุตับเจสุเบียนักตีกับละมองกจงเมตุกันเนรกันรานกินมาดยากีกัมบะกินมาดยากีจึงเป็นเขียบัดกินโยบันพลาปัดยากีกัมบะกิเป็นมะเละฮักกิจึงกจงกีกันราศีกันเตียนรู้กันเมายากชักรีกจงเมกับบันยังกันตรายเบียยากบันสามยากเตียนกจงเมงิขมีเลนตีกันรานยากีจึงบามกิบักกันจามันเสียมกิบันเป็นหุ่นเป็นกมันยากมันเสียมกจงอีกิปราบังเอกิบาโรกิบันชาสกอร์ยากเตียนกจงเมบักันดับกันรัดนักจึงกมันบัดกิบาโรกันลองนากับบันตากับบุรมกจงเมหามีงิชเนะหามีงิไอตีกันรัดบัดกจึงงิปานดักจึงงิด้วยฮักกระเตงกับบัดดอนบอร์ตัมกจงจีสนองเป็นเอียจงอีมันตาบัดฮัลกจารุอาเมนแต่กระดอนรู้กับจิงรวยกับบากระปังในกิควรสำลาจงกับบัลังตงาสงบหาบันคดยากีหากันในกับปอร์บันไออยากจิงรวยกับบากระปังกับจงกีบัดหาเดียนบัลลัดเด็บกับเนี่ยกับจิงรวยในกินกิควรสำลางสงบหาบันคดเนาะยาอีกองซัมเปอร์อีบัลลองอีเวในกินนองเตรจงกับบัลังกับเบลเบลละกระคุยอีหากันเม็ดหากันมันเสียมบัดบินโยบันไออยากเตียนกับจงเบลบัดงไอคุเบลยาพีกองบัดพิละบันเชียมยากันเนี่ยกับบันตาบัดตัวเบลอุนกระคูกับจิงสตาร์ทกับเบลอุนไอฮาพีกันลองกับจิงกระคูยาบาโรกิมันเสียมBangan wan hajan jong ni ngam snow don ho shu ya la di na man ki po bangala ne ya mi at vai ngala pin snow si e ban ya shak ma ru ngam snow la Ban pai shen in mình sim ru cam sha Ki we ki poi Ki we ki ken no Kung ya mi manu ban is nei Dang don jing ai ei Dang don jing is nei Kermen opai shule Dang don jing ai ei Dang don jing is nei Wat du jing kermen opai shule Ka jing pen im Kat lusinya ungi lende Nala ukma Jai ni lape Jessica pop ni langro Pai shuk baru min snow
Dang don jing ai dang don jing is waktu jingkyrkhu to phai shu blei. Ngi Blei Women Sunday ya ki paralong kemi hang ni Nongthymmai badia baroh kiba peit ya kini ke program haka kerteng ke betiang tam utrai Jisu unong pen imjungi Blei shibun bel pilakan mau yanga ngawalam ke jing Blei na i pastor ba na kayeng ke jonga ngai U Blei bawar hakum kini kipor ula ple kini kalan bangin yo ban ya kendu lada menia sngap ikaktian ke jong Blei leng ba kini ki kor ki bor kaneru kadai ke jing uba pala ke jong Blei ke tim jong kani ke Women Sunday arajar ar pawai kalong ngala ban le iki baroh ha utau ba pensej bor yanga ya kani la ban syam na ke sitiu pol sigi nong Filipi saulan nong ke dekot ke bakat lai tong ini pendem ha ke jing duai au Blei pa jung yu ba bening ngidap da ke jing songo ke bakraw ya me ba pedeng kini ke jing shalan shop hau nu knyang jing pang kat bangim yo ban le ke jing yeseng handrei a try me le ple ke lan bangin yo ban yesngap ke kubor ban pelong ye ke jing yeseng online ha kini ke Women Sunday mangi kum ki long keme ngila pej ngila kemi lenti bangin yo bani kendo lang paralong kemi bat ban yo ban lekmen ban yo ban syakri lang ya me ndoi try kan rat namar kini ki egi jingjia kini ka pertai ngila ngim chamla yo lat ndrengi ai ngo me nam ta kini ka lat ko try bangil sngap bi ka kten ka jong me ngadua ya ke jing don rangkat ke jong me bat nga ha ka bangan kren ni ka kten ka jong me man pen sngo ya ke egi ka ba melabo ka donut ka jonga bat rangkat bat ke team ka ba ki parakan thai ki legit nga ai ngo i me nak banta ka committee jong jing sengen thai ngadwai men nang yai long rangkat bat ki mane kerkhu yaki kerkhu lang yanga hagane ka pora bangan kren ka kten ka jong me pendap da ka bor ka jong me ban la ban kren ya ka e ka ba melabo ka do not ka jonga bagan long ka jingkyrkhu haki parakan thai bat kumjo haki basngap ikakten ka jong me baroh ngai ngo i me hagane ka por to sngo kini khat karpat akateng Jisu ngapan. Amen. Ya kani ka sithi sakinong Filipi wa Apostle Paul ula tho hakapor bodon hakaying bendi herum. Ban sngu tho ya kani ka khot bat ban kham shai hakanu ka dur bola ban ong ya kani ki kentin ngala ban le ya ki baroh hau tau ba pensek borenga ngin nga tharai ka ngasngo bakan bahasi bon bapin yapule nado kedkot ka basipau hado ka bakat wei nga nampule shu ngan su ai kani ka jingmut ka bangala pule pila ban yapei sipau hado khatlai hang ne ngi i bo upol ulapan pau ya ka jingkmen bat ka jing Blei ya kini ki parabangai Filipi kiba utip kiba sngo it bat kiba kwa man ai jingerap u nado manswa handrei namar ki daw ki bam lakier kim semlala ban le usngau kumen namar bakilap u hakapor bodon ke jing don kam bat hakapor ke jingkyrdo ke jong u handrei usngau kumen namar ki ken mau u bat usngau kor dore kata namar ong ya ki jing don kam bat ki jingkyrdo jonga tengam sngo namar ngalanang banhun lah kano ke jinglong ro uong haka baraki baroh ngalanang ya kata kebuj ban sngo kedang bat ban sngo tekan ngalanang ban sngo dap bat ban sngo kerdo de hang ta ken uong ke ba pelong u bo unla ban ong ya kata bo unla ban le kata uong de ke jing pansek bor ke jong
uji suhi ken. Kadai ke jing pensait bor ke jong ukris. Kabala banwan lam ya ke jing hun ha ke mensiem ke jong u. Habau yai lang ba ki jing ha ke jing im. Uyok ke bor ban sya bat ban sunghun la ulong ha ke no duru. Dia nak benta ban ngini sutu ya ki katok ane ki benta jong ke team hang ni. La ong yanga bangan kren na ke team bat kumju na ka sub team ke banangkong bat ka ba aru ban kta lang kum tanga la pen benta haki lai benta ya ke ni ke jing kren ka banangkong kare ke jing pensait bor kamut ayu ke ni ke jing pensait bor bat ya ki bukum kino ki briu ngi sung tho badon kam ke jing pensait bor klempep ngi sung tho ki briu ke betlot ki baswai ki briu ke yai lang ba ki jing ele ha ke jing im ki don kam ke jing pensait bor yu briu ba klan dan kam ke jing pensait bor tie bangin sung tho ya ke jing kentuk ke jong upol ba udan kam ban ong ye kini ki kentin ba udan kam ban ye tho yangi ha ka to ki dekot balai ha bedang ki jing usung hun ladangin pet ya ke jing im ke jong u khendiat bangin so tho balai kala pelong yu ban kren ye ki to ki tien ti ban tip cha pang ke jing im ke jong u ngila ban pule na ke sithi ke jong u hi shekin nong ka ba ar jong ki nong korin kala nong ka ba khatwei ke khot ka ba ar pu ar hadu ar pu nyo let's say hadu ar pu khandai ngila ban pule ki ong ka ong kum ni kilong ki Hebrew ngaru kilong ki kenja Israel ngaru kilong usambay u Abraham ngaru kilong ki shakriu Chris ngakran kum ubabid ngaru kamtam haki jing trai shitom kamtam sikat day haki jing sempat bakam palat haki yang bandi kambun sin haki jing yap bun sin naki jiu san sin ngalai yo saupo naway 3 lai sien la syo yanga deki deng sempat si sien na lantam mau yanga lai sien ngala sya pat leng si sien si miet si sngi ngala don ha ka dureu bejel lew hagi jing lek bun sien hagi jing ma na ki wa hagi jing ma na ki nong lute hagi jing ma na la ki parajat lejong hagi jing ma na ki gentle hagi jing ma na ka nongba hagi jing ma ka klau hagi jing ma ka dureu hagi jing ma pedang ki lok ba arsap haka jing 3 minut bat ke jing 3 shitom haka jing bam yo thia bun sen haka jing tngan bat ke jing sliang haka jing sha jing 8 bun sen haka jing peja bat ke jing lengkhoj na lor kita ki ro ki banabar don ro ka baban yang hala kesngi ke jing sumar ya ki balang baroh ken kene ke jing pule hangne phile yos ngau ba upol uong ba udai uba kenja Israel u Hebrew uba paka uba longru usembay jong Abraham upan pawela de ba udai utraishnong but haki wai pat ki banta jong ka jing pule haki kam ka apostol ngilap ru ba udai uwan na ka yeng ka badon bm bala ban ayu ka jing pule haki kejat jong unohi kayu bakrau ukamelel haki tu por tangke badon spa ki bala ban yo kum kata ke jing pule kum tangis ngoto bo upol ude ubreu ubestat badu beri ubestat badu badon spa kum ta haswa bo don haswa ke jingjia hakalenti Damascus ke jing kendo jong uyo Jisu ngisngu tho bole enjoy ya ka jing im ke jong u ha ka kerdan bar ha ka spa ha pedeng ki brio ke jong u bat kamtam ulalong u bapau ha ka jing pan sitam benye ki kristan hanrei nadu kapor ka ba uli kendu badu Jisu
Kata kumbangi atip hi baroh ha kalenti Damaskus. Habo ujisu ula keren yu bat pi baroh pi tip ika jingje ha ka jingim ke jong u. Naduk katu ke por ke jingim ke jong upol kala kongpong. Ula eno ya ke spak ke peu ya ke jingim ke besuk ke jong u. Wahab ban treshitam ban im. Kumbangi lap ha ka jing tho ba usna yeng jan. Habo lek ban yalap segi jaka baro hagi jaka jong hijiu bar hagi jaka jong hi gentle layat ho kumbangi le pule mentan hagi siti jong usgi nongkorin ulayat ho kanno ula syak sempat kanno ula syak sitam ben hagi jeng pen sitam ben jong hi briu laki briu gi jong u niki weipat bat kumjo ro ula syak tenganu syak sempat usyak yang hagi yang bisa rahmat kileng do barakmat kisim kumta haga dekot baar bukandai jong kinong korin hang to uong uai basu tlat bangaro ngam so tlat yano bala pentut bangangam plo kamut ayu kamut ma uru udan ke jisngau kum ubriu handrei ndau ken mau kanu try usana banta jong u barhadu kanu ublei u e u kataken ka ai bori u usngau bo Chris udan hasanda jong u uba pensek bori u ban yaj sekmat ban go on ban yaisha baru dap de kejeng songo yaki eki e baro ki ba ublei ula le kejeng im kejong u kedai kene kejeng songo kapen kemen ya kemen sem kejong u habo perkat bo ublei u e je u usngau tho ya kejeng e ke bejeleu kejong ublei pat kane kapen slay ka donot ke jong u kedai kane ke jingya dai lani ke relationship ke bingin ong ke bodon bat u jisu ke ba ai bori u ke don ke jing ong hakakten pareng ke ong the man who walks with Christ and lives in Christ can cope with anything kedai kane ken ke ba u apostle Paul umat habo yai rang bau Chris baru tip bau Chris udah nak donot ke jong u wai boro pun set bori u apostol Paul u khot dia pi be dia ngaro syakane ke jing dai ke bejan baru jisu ban itho bha yau tau ba e jengi kata u balayap ye ple ban pen im yangi ban tip shushu kambania sapang jong u ngi dai ban pule ke tin ke jong u ni dai ban khot di u ban song ha ka donot ke jongi bat bangin minot ya ka tin ke jong u bangin tip sapang jong u bangin ye kren bat u lang ba ka jing duai bat wat bangin ngap jaru teng bangin yo ngo sur ka bu kren nangi ane ka jing ye dai ka bu apostol Paul ula shem ha ka jingim ka jong u kwa yangi ke Kristan baro kiba ong ba e jau jisu bangin yo ya kani ka jing dai ka bajan bangin so tho ya ka jing pensat bor ke jong ublei ha ki jing kendo jong ka jing im kumba manga ma phiru ladangi don kam ke jing ye jan bat ki parlok bun sen ni plan ya ka jing ya kendo ni plan ya ka jing ya bamlang ni plan banya keren banya kana kambon bagi perlok kenang bangin yo tip susu sebang jongki bangin yo ban sauto bangin yo ban itho bah kane ngile ada ke donot ke besngur bada ke besliang sisa kumjuru haka jinge dai baru jisu ni don kam ban wadu ada ke donot ke besliang bat ke besngur haka donot barhabu blei yo i ke jing sliang bagi jing sngur ke donot jongi abangi wadu upen dap bi ke donot ke jongi de ke jing it ke jong u bat ngin yo mat ya kata ka e ka bau apostol Paul ula yo mat kene kadai ka bau apostol Paul ukwa yangi ki banget banang ban ino ya ki e baro ban IT ya ki jing kendo ki jing ji ha ke jing im ke jongi hakikti ke jong blei bat ban shania tangha uhi
namar ulong ubala ban syania. Haba ulong ubadap kerhai, ubadon burom hakasnong gatau, bat hagajaj lejong, hanrei u eno ya kita ki aka baroh. Ban ya hagalanti ka ba namar ula syemme ka jingkemen hau Chris. Kani ka jingkemen ba ka jinghun, kamwan na ki aka ki ba udon. Lani ki environment ka jong u. Hanrei kawan na kani ka relationship ka ba udon baru Chris. Kani ka jinglong ka ay u ka bor ka ba light load man sngongo bat ban aingo yo blei ye ki aka baroh ki ba ulale baru sngoto bo blei udon ka jingtmu na ka benta ka jong u. Ka benta ka ba ar kadai ka sop tim ka banengkong ka jing pensek bor ha ka jing im ka ba man la kasngi. Hapdang kini ka pandemic bat kani ka situation ka bangidon. Ka ka bangidon kam ka jing pensek bor ha ka jing im ka jongi. Ha ka jing im ka ba man la kasngi. Klempep nga perkat ngin don ka ta ka jing shepting. Namar bon ki parabanget bat ki perlok ki bangalayo ba ni kren ha gini ki por ki bangalayo ya kini ka lockdown. Ngasngaw ba ka don ka jing shepting. Don ki ba shepting bayo yo pang corona. Don ki ba shepting nakamta ki bahaying bahasem ki ba don ki jingpang ki ba kamlong vulnerable ki ba don ki ba kamtlot. Namar ki i basibon ki breu ki layap bat kimla banyale yo neu jingpang. Don ki ba shepting ban shim yak vaksin. Bat don ki ba shepting nang manta ki kun ki kti lejong. Kumta kini ki benta ngasngo baroh ki wa kadai ka jing shepting ka badon ha ka donut jongi. Hakum kini ki por ngasngo jan baroh ngidon ken kata ka jing shepting ke ka jing shepting ya ka ba syakmat jong ka jing im. Ka jing shepting ban yo neu jing pang corona. Lane ki bahayeng ki basem ki batlot. Kalong ka basisha. Namar ngilai babon ki breu. Don ki bom julai chenu ro ba ki don hayeng. Ndre ka nugodur. Ki lalong test positive. Namar kim tang da weni ar ubra ya gitu ke jingpang kendu ya ki layo. Wada ba ki don na ka jing tiapang. Nakita ka daw ngasngaw kumban pen kan mau. Kalong ka badon kam bangin ko ngo ya ki protokol ki ba ka sarkar ka labo. Namar ka sarkar ka bo ikaturo day ha ka jingshem jong ki doktor. Jingshem jong ka medical science. Ba uneu virus COVID-19. Udon kata ka nature ka ba ula ban penbit tang lang ba ka kemut lang ba ka sentur bat lang ba ki kemat. Kumta laong bangiday bandang mask. Hagani ka por ka second wave ba ka third wave lay ngiday bandon deng artili ki mask. Bangiday ban side by kikti namar hagino kuno ka jaka ka bangikta yo ladon mano basenria lane ba penhab ya uta tangki kendiat ke jing senrait jong une ujing pang la ka beda ka kti jongi la dangi kum ktai ka kemat ki sentur jongi ngilayo ya kata ka jingpang bat ki ong bangim day ban lek bentur sekejaka babun breu ngidai bandon ka social distancing kani ka day ka balasem ka medical sense bayaw ne jingpang ngilaban kiara kata ka dur bat ngasngau bangiday ban kongo ya kini rengkat ke jing duai ya ka jing ada ka jong U Blei bat ngasngau bangim day ban shepting hoi ngin kongo ngin ya josier bat ngeit bo blei unam ino yangi henry ki don ki parakasi ki ba kam klain ki jinget ngayos ngau dalaki jong skor ki ongkum ne kane kam de ke dei tang ka borksut ki shui ong ba ki breu ki yap no covid henry ki shui ya tau ki ong hadu kata ki laban ong habangiyo ka jing yap breu na ki jo ki rukom yap
kabakta iki lungs ki do ya ka oxygen para bangit beet une u virus ulong wasisha ulong real ngangit mapi baroh pilios ngau hau arhajar arpau habasdang gani ke jingpang laya tho sapang une u doktor Li Wenliang u Chinese doctor u badai ru Kristan hau Desember arhajar khat khandai hau Wuhan Medical College ulalap badon uta u jingpang u mysterious pneumonia wong kadai ke jingpang batamai ubakum virus ya kani ulaya tho badulupen bana leseu ya tho ka kot kubor na hangno ngamtep handrei ngilei i baka sarkar kamsau tanat dia kata bat kala pensitam eu handrei mo u kumu doktor ulaya le ban sumare ke breu bat yala de ulaya kempang badul klat no how February arajar arpau kum tanga kwa ban ya tho ipi bangim de ban ong ba une de ubasisha ngilei i kanu ki breu ki pang bat kanu ki yap bat kajing sekawai kajing septieng kede kajing septieng ban sin yo vaccine ngangangej bau blei u yo snoi kajing yam ki kon jung u ha ka pertei bat tang ha po sisnem lala ban penmi yo new vaccine ki scientist rengkat bat ka advanced technology ka advanced science kele tresitom don bon ki scientist ki badai ki Kristan barwat ki bamdai ro haba ki pet ki jingjanjar jung ki breu ki bapang bat kurkom im hi barok ka wai ha ka perthai ka lakta ki lockdown ha ka perthai i kumba la stand still ka perthai kumta kele tresitom kumno banyele banyo ya ka jingira kumta ro ki banget ha ki balang barhai lagi jong ki yeng ngila ya sha jingit bangila pelong ki jing duwai ki babun rukom kum ki prayer chain kum ki ter ke jing duwai da kari ke jing duwai siyeng ke jing duwai simet ngila kerpa U Blei bun wan ban isen ban yarap ban pelat yangi nau neu jing sitam nganget klempep U Blei u balaong ngam long U Blei u bakelut ulayos ngau ya kene ke jing duwai ke jongi bat ula ai ya kene ke miracle yung new vaccine ha kapor ka babiang ha po sisnem layo kumbau blei ula pendon kam ya ki wai ki scientist ki badai ki Kristan ha ki por ki bamensua ha bagi i basitom ki briu ki pang kamensem jong ki ru kapang kumta ki le man wat ki lat kumno banyarab ki bat lesi haga jing duwai ki ledem banga ngeit skhem ro bo blei ulai yarab biki biki lala ro ban shem ya ki jing yarab na ka banta ke jong ujat ban riu kum u pasture u bala shem ke antibiotics u de u Kristan ngangeit ula duwai bo blei un ai ke jing stad u bo lala ban shem ya kane bat ban shna ya ki antibiotics ban yarab yangi habangi don ki prom habangi don ki jing sitom ki bangi don kam antibiotics ban khang lat yau to jingpang bu unpur u Dr. Simpson ulo shem yo chloroform habo yo i ki breu kin sim operation ban le operation yap haba im kalong ke bi sitom kata kumta ulo shem yo chloroform ban penyo thia klem yo sngaw ye ki breu hakapor le operation nganget klempep U Blei u yas ngau ye jing khot kerpat jong ki breu gi jong u but what ki bamdei ki Kristan ro da ka men sem ka besliang ban yarap ki breu ban wat kalat ban ay ki ka jing khia ngang hit skhem U Blei un ay ken un pen syam ye ki ta ka jing start kumno ban thau kalat ladangi ni wat beni aki story jong ke jing shem hagi medical science klempep ngin shem si bon kum kita kumno bala shem yo neu dawai kumno bala shem ke tu injection what you smallpox ro kumno uto bala shem nang kong hakano ka duruwat dei na mar ki don ke jing sukia ban yarap bi breu barangkat ke jing yarap ke jong U Blei
kilala ban shem yau ni ya kita ki vaksin lani ki dawai ki bala ban penyap ya kata ke jingpang kum tanga ngeit skhem bo new vaksin ro ha kata ke jo gadur ulai yarap na ka benta jongi kalong kum ke miracle hapo sisnem hagi por menshwa baka ke sans kampat advance kat ni kim patla kila de ki bun snem kila ban wat ya ke jingarap ndrei mentah hapo sisnem lala kumta ngasngau da ke jing sungo yo blei ngakerpa dia pi baroh ki prabangit ki badon ke jing sungo artatin ki bam shlur ban shim ngasngau lada pi shim kan long ke jing ada ya pi kan long ke jing ada ki kemi ki pa bat ki bahayeng ki bak don ke jing klot ki belong vulnerable bat kumcu na kabanta ke society jongi sakawai ke jing shep tieng ke dai ke jing shep tieng ya ke jing im ke jong ki khon ki kti habangi peit ya ke perthai kalas neu kata-kata ki jingjia ki besyarkai halakasngi ni shep tieng ngim tip nje ayu ya ki khon ki kti jongi ya ka lawai ke jongki nga ju perkat ha ka por jongki kseu ke jonga tip kumno ke perthai kan long ngam don kam banjer mapi barbor POE haki news haki kot kubor ke ke bajia hak society jongi ro kumta ka long ke be isher kai bat ngidon ro ke jing shep tieng na ka benta ke jing pule ke puthi jongki ngidon ro ke jing shep tieng na ka benta ke kam ke jam ke jongki ke ke banjia ya ka lawai ke jongki kon ki kti ke jongi ngangas ngau kum ki kme ki pa ke badon ke jingkit kle kham tam ke be U Blei bat ke basani au Blei ngas ngau ngi dei ban le shitam ban besai ki khon na ka ktien ke jong U Blei ban ya lam ki ha galanti ka beru Blei ban bo ki ha jing duwa ya la kasngi ban hikai ki ban jiet ya ka babha namar ha kini ki por menta ki jing Sngewbha ke babun jaj hapok ki mobile jongki hapok ki kamera thia ke jongki ki la ban yo bakin la ban jit ban pen separate ya ke babha ba ke besneu bakin la ban eno ya ke besneu bat ban jit ya ke babha bat ki ha ke jing emro hak pedeng ki perlok hak pedeng ki ha ki school ha ki jing pule jongki ro don si bon ki bakin jit ngindu wai bo blei un ai ki ya ke jing stan kum no ban jit ya ke babha bat ban eno iga besniu hi kaya ki bakin nang ban shania how tau bala ban shania bat ubala kular banam ino ya kita ke bakot kerpat yo u blei hi ngangit un setik kere ki un dan rengkat bat ki badun ya lam ye ki bat un pen yo ye ki ka kam ke jam bat un kerkhu ki jing puli ki jing puti jong ki walangi i ka perthai ka long kumne nrenga ngeit skhem kan sedon kalat ha ka no ma ka dur U Blei hi un sple ngangeit ba U Blei unam ino kumbola ple kilat kilanti haki babon hapdeng kini ka lockdown don bon ki belek ki business kilek ki online business ki shat jing shat kilek die ki deliver kilek bon cek ki baru Blei un satau kilat don si bon ki kam haki ni ki por ki bamenta kam da don kam bagin shania tang bagin yok kam sarkar henrei ki kam ki bobon jaj U Blei un sa ai ke jing start ki kum no bakin trei kum no bakin kta hakini ki sngi ki bamenta tongin shania U Blei na banta ki kon ki kti ki jongi na banta ka lawai ki jongki ka safety jongki ka jing pule ki jongki ki kam ki jam U Blei un pendap kum bangilai I ula pendap yang aya pi hakapor ngidang kena ro ngidon sibon ki jinge ringi igum no bo Blei ula ple ke lat ke lenti nakapor sakapor but ladangi ya tho iki kon jongi ka testimony jongi kumno ngele ya lenti kumno U Blei ula kerku yangi klempep kan aiman sem iki bekiru kin nang ban shani U Blei but ban IT ela ke jong ke jing im but ban pech u ya ke jing yarap ke benta ke balai kedai ke jing pensat bor ha ke jing syakri ke jing syakri Blei
hau neu snem. Nadu arajar arpau kalak tak shibun. Kumta kalawan kejing kelih ke donut ke jongi kumno ken ngin syakri blei. Ladangin pai sikis nem ke bala leit sau pau san pau snem mencuan ru pau snem mencua nadu ke kat kendai span ru pau hadu ke nyau pau ter ngajukun mau yai tau jonga i ba mor bagi jukot iong 4 don kisurak siki senong kendong ki kali kidang dona kata-kata kumta haba ilej ijak de ki benai iya de kejat bad ilej ban yalap ya kakten ke jong bulai bad in one pai la de ki benai la jrong utamain la jrong snyo ki kun kim itho so yi hanrai habangi peit ter hakisnem kat kendai spa prapeu ter hadu ki kendai peu la si hadu ki arajar hadu arajar Habang ia be ngilai cigi jingi sang nong gendong hoit kila don la poi ki surak bala don ki kali kila kambon ngilai cigi jingi sang ngilai samet ars ngi lai sngi kanu ki prabanget ki sunghun ka mansim ban ya samet ban ya selok ban ya thokana ban ya rwai baro chimet kanu ka long ga ai mansim bat ka penhun ni ka mansim juga prabanget bat kata ke jing sngo kum chipara Hanrai menta menne hagine ki por shwa ka lockdown ro hagine ki arhajar shipau ter hado menta hagine ki shipau snem le singan ong ngile i kaspa kala manbun ka jingsok kala kam sok ki gibreu ban lej ban wan kumta wat ban ya be chi jinge seng ban ya samit ro la duna ila chuye lej ruing hagis jinge seng he berwat kinong sharai ki pastor kinong yalap ro Teng la shuya be na yeng klem da samit namar la don ki kali bala pensuk hanrai mentapat hagane ka pandemic wat ban lech ki jing sengro ngim yo lat shu la khang lat engi ngim la ban visit ki bapang ngim la ban lech ban pentengen ni ki basem la not bat ki basem jing shitam jing yap ha yeng jongki ngim la ban lech Hanrai ho ngila ban phone ni kita telefon ngila ban yuduai bat ki langba ki telefon hanrai kamlong ken kumbang ya kendo bat ki markmat ni ai ngo yu blei nakamenta ke media mengila ban long yo ke jing seng ke jing syakri blei hakane ke dur diki online service badaki WhatsApp diki audio Badekum kita ki baroh. Ngirang yo ban yo sngowi kakten ke jong bulai. Ngirang yo walangi ya long jing seng tang si yeng. Hanrei kadang don kalat. Hanrei parlok parabanget beit. Kalong sisyaken ke basung kunjak. Habangim yo ban ya kenduk markmat. Kalong sisyaken ke bomsong shitrem. Habangi long jing seng tang si yeng. Kam tam gitu gibe don tang arngut ne laingut. Hanrei habang iyo at least kumne ngasngo mingi don kadaw ban aingo yo blei namar ngimtip ke ka banjia hakisngi ke banwan ngimtip yo ka kam penban bani ka menta ngimtip kumta yaki pohor ki balalek kelalong tang kajing sa kajing kan mau tungin duai bo blei unsa plipat kalad ingi bangini abani kendo biang Minyo ba niya seng lang biyang kumbang ijuya seng. Hindu wajur, ublayun isnay. Baraga jo por. Tungin kin mau kum kin nong tray, bat kin nong syaray hakakam ka jong utray. Wala ka don ka jing ekat ni. Ngi don kam ban besa. Ya ki banget. Namar ngi don kam ban yarap iki ban san ha utray. Ya ki banget haki balang ki bangingi kit kle. Kum tangas ngaw. Wat lang baki telefon, lang baki WhatsApp. Ngidon kam ban reach out siki. Syaki para bangit. Ngidon kam ban call iki. Ngimla ban ong bang, ngimla ban wan. Ngilayo ban susong sukayeng. Handrengin tray sitam. Lang baki WhatsApp baki telefon ro. Ban call iki. Ban kren iki. Hoit kala kambun kam sibun. Kumbala bun kam. Kibriu. Kinong hikay. Kinong hikay school bat ki kena school. Kila bun kam kata-kata. Ban yale ki.
ki jing hikai online kum jo ro mangi kum ki nong sharai balang ngila hab ban bunkam hakaba ngin kontak ki prabange iwe ban dua ki ban sau tho ki longkum no bat ban kentu kan pham ki bat ban pan skap ki ya kakten ga jong blei ro ngine ban wadi kilat u blei unyarap yangi namar ul play ro kum kini kilat lengba kini ki media lengba ke teknologi ke don sibon kalat bengini alap ke gospel wat ngila ban pun poi seduk ki kendong ki ba ki emla ban lej di ki briu nrei lengba ki telefon lengba ki TV lengba ki radio lengba ki bon ki ai ngila ken ban pun sngau ya kakten ka jong ublei kum tangim dai ban man thai wat la ka wan ki jing e kat ni ublei un ya rap ingi kum ki banget baroh haga jing wan ka jong une virus ngeit kane kamlong ka ba klem ka jing tip ka jong utrai jongi klem ka jing tip ka jong ublei kum ba kakten ka jong ublei ka laong bawat da dahap weus nyo unam hap klem ka jing tip ka jong ublei kum ta utrai kan rat utip bar usha yaw ne virus manwan haba usha klem pep leng ba ki nigi jing udon ke jing tmu nak menta jongi ladangin paisha ujaramaya arab kandai lanong Jeremiah arbu kandai lanong gadkot ka bakat wei uong nabangat tip ya ki jingmut ki bangar perkat sapang jong pi ong utrai ki jingmut ke jing sukken te jong ke jing sneu ban ai ke jing kermen ya pi hakapor bakut jong pi ke jing sneu temu ban pen sneu yang ai ya pi hendrei ban ai ke jing kermen yangi kadon ke jing temu nak menta ke jing bah ke jongi ke ai kata ke jing temu ke jong ublei lang bagi ni ke pandemik ublei ulo temu balang bagi ni ki jing ki bangi kendo bangin wan sejan u bangin wad u bangin kam susu u bangin penkre ya la ke jong ke jing im ban ya sembat u hakano kano ke por ke bau khot jingi kini ki dai tang ki dak kishin jong kita ki sngi ki bakado kila sedang ban pen ki jingjia ngile ki jingjia ki bobon cha ja ka pertai larang im nang ban wan hakini ki por sheu ngatrai kala kam ya ka jing im ga jongi larang im nang ban wat blei hakum kini ki por namar blei nga ongkum ta idon sibon ka por ka lockdown arbanai mahagani ngile isong yeng ngile ayu ngi ai por ni em ban tip khamba yo blei ngi wad ni em ban ye shem yo ngi wad ni em ban tip khamba yo ban ngi wad ni em yo de ka donut jungi baro namar ktien ka jong ko ong pin wad yanga bat pin shem pin wad yanga te pin se shem yanga haba pi wad yanga de ka donut baro la ngi wad yo de ka donut baro ngin shem yo bat ngin yo ke jing yadai ke bejeliu bat ke skhem bat ke baklain bahawan ki jing katno ngin nam mantlot hanre ngin long klain yo tongin minot ban pulei ke ktien ke jong ublei ngin wan hajan yo ladang yim don por ban pulei ke ktien ke jong ublei habang yo ban song ying arbanai lanu pat ngin don por ladangim yo ban lech si jing ye sengro ka ktien ka jong ublei ka ong hau yo ne saw lanong ka dekot ka ba arpus saw ka ong ublei ulong umen sim te ya ki banget ha u ya ki banget ye u ban mane ha ka men sim bar ka jing shisha te le se ki ne ken ki la dei ki ta ki por ki bala khot yangi sya kata ka jing dai ka bajeliu bat u ladangi don hangno ro
Habangi cisha, bangi mane ya dah kamen ngin mane ya dah kamen sem. Barha ka jing shisha. Tang U Blei, ubala ban tip bat ban bisyare kata. Ka jing khot yang apa dia pi. Syaka ni ka jing bat ka jing ka bajeliu ya U Blei. Lang ba kini ki jing ki bangi ngi U Blei khot yengi. Lada pin pule hau matios ar pusau lenong barok away. Pini he kita ki sngi khat ga bakaddo ki jing jia ke basyarkai kin sejia. Shuaban wan kata ka sngi ga bakaddo. Ngimtip ayu an jia hakini ki sngi ki banwan, hakini ki snem ki banwan. Kani ka long ka jing khot syaka jing pen kre lese ye ki ki bansawan. Hau new snem arajar arpau lada ngambakla ngapule hagawai kekot wala janda ki hajar ki briu India ki la syap penyap bat pensitom nakamata ka jinget ke jongki bat la ongru nadu ka spa snem ka banengkong hadu ka spa snem ka bakat kendai ki bayap marter ki kambon hagane ka spa snem ka ba arpau kum taplas ngutu wala ngimyo sngo kum bajio sngo menshwa handrai menta ki don sibon ki basya sitom nakamanta utrai ki basya sitom nakamta ka jinget jongki kumta prabangit be jonga asngau lang ba kani ka pandemit bat kini ki jingjia kadai ka por ka ba U Blei udon ka khubor yang apa dia pi bangin wan sejan yu bangin khot kerpa dia bani rap yengi bangin laban syani teli hakan hau de ka donot baro bo unyo ban pensat boringi ngidon kam ya ka jingya dai ka baklan badu kumbau la pensat bor ya apostol Paul yang ngiru unam ino habangi peit tang shu bat ngim peit sei ru mau utip habangi seno hu dei tang mau bala ban yarap yengi kan mau Ushedrak Meshak ba Abednego haka testament ka barim ngeit baroh pitip ba sepang gitu ki jing itu kana haba usem Nebukadnezar ulapha ban bread iki haka lawarding na marba kim tre ban mani ya ka to ka blei tau kila ong nginam dem haka blei tau namarang itip utau blei ubangi sekri ulong blei wala ban senia lada upelat yang ngiru nginai ngoyu lada umpelat yang ngiru Ngi Pdiang bet kiong kim septing ban lech ka lawarding prabangen shisha habagi shani ahu ne U Blei samle ino ayaki ngi habau emu pet ka lawarding ui ki yat kaya po ka lawarding bat ui haga jaka laingot dan saungot bat uong sa uwei kum konjong U Blei bat kat haduk kan ne kala penkelai ke jingmut ke jong usiem ru ban buram ya U Blei jong Ushedrak Meshak ba Abednego habala khot iki sabar jong geding ke jing sma ka ding ru umdon hakamet ke jongki U Blei ubangi syakri ulong ubala ban syania hagabakut jong gani ka khubor nga khot lang yangi ki long keme Tong pen thamai ya ke jing adai ke jong i ba U Blei ngin pen klan ya ke jing ke jong i u bedala ki prabriu ha ke jing syakri Blei knang ba U Blei on yo ban kirkhu yangi banun pen sat borengi halakasi bat ngin long ke jingkyrkhu ya ke kerteng ke jong u bat iki wei pat ki bangi ni syakri Bangyo ban penbanaya ka kubar ka jong u hakani ka pertai to blain kurku yangi nakamta ka buram ka jong u amen Kublai shibun kun samla ya ke jingrai ke bakarpang ke bapilai hapdeng jongi nget kalalong ke jingkyrkhu batu blai unang yo ban kyrkhu unang ayapi ke sap katalan ke bapinang yo ban ruai ban pendon buram ya blai hakisngi ki por baro ki banangwan ai kublai ru
ya pi kong semper ya ki kubor ki ba pila ai hapdeng jongi kum ki para banget ngeit ba ki la yo ban mat ban pediang ya ki jingkyrkhu halaki jong ki rempe yeng ke ba ki yo ban sha skor ya ka tien ke jong blei tengen poi sha ka ba wai no jong ka ni ke jing shakri ngen ruai sa ka wei ke jing ruai shaman sem ka ba saus pa lai puar ban ngenya lumru ya ki jing aingu banga kerpat ya ki para banget baroh bakin yo ban lum ya ki jing aingu halaki jong ki rempe yeng bat ondala poi ka sngi ka bangin yo ban plepat ya ka yeng ke jong trai ba pin wan ra pat ya ki jing kan show sha ka yeng ke jong trai da ka ba pin ai pat ha ki no ki nong ket kam jong ke ji ya sang kan thai bat habala da ban ruai ya ka ne ke jing ruai sa chi sen nga kerpat ya i nong kran i kong semper ba in duai kerpang ya ka ne ke jing aingu ka ba ki para banget ke la yo ban lum bat kum jo ru ban ai ya ke jingkyrkhu penwai laki maka perteki win baki sarong haki ustad ki win baroh pintelon hala jing sarong hakakut mau siang ngatingan syong wi hajan jong mitrai ri turi khop yana ri na pun ki jing man hakakut mau siang skhem utrai dan hakasyaden jisungan syanya lain layap nang tangan om ria laki eryong bab jing at lumba hakakut mau siangan om kenja wi hajan jong mitrai ri turi khop yana ri namun ki jing man hakakut mau siang skhem utrai hak bang adai ban yad pa Jordan naki pular jong ungan om kenran lakal tika jan bat ka ipien hakakut mau siang ki engam ri hajan jong mitrai ri turi khop yana ri namun ki jing man hakakut mau siang skhem utrai hak bagi lok bertekin yas ngolem jingkit pakhya halem ti klau banasyan ngabret huji su baroh la jingduk hakakut mau siang ngashem jingsu ri hajan jong mitrai ri turi khop yana ri namun ki jing man hakakut mau siang skhem utrai hak bang alalai nakalenti klau lembat kiriu kuit hagaburam ngan pau hantangan mengen ya shembat lutrai hakakut mau siang syek tilawai ri hajan jong mitrai ri turi khop yana
tong ini aduai bengin penkut no ya kini ke jing seng au blei ku pa jengi u blei u badon bor u blei u bala ban shania u blei u bala pan bor u apostol Paul u blei u bala don rengkat badu Shadrach Meshach Abednego ngi manedam ya me ngi syakri ya me ngi kwa apan kambaya me ban tip kambaya me tu ya rab ngi kum kilong me ko pa ya rab ngi bengin sliang ngin terang ya me de donot baro bengin wad ya me bagum gini ki por jong ke jinge bengin nam kan randien han rengin wan sejan ya me bengin itho kambaya me ya rab ngi ko try ai boringi hap deng ki jing ya lenti ki badap da ke jinge ngi ai ti la de hame ba me men pensaj boringi kumbale pensaj bor yo apostol Paul ngi ai ti ya ki long keme jong ka balang hang ni hanong thamai bat hak assembly baroh away hak ti ke badon bor jong me ai boringi ki long keme ngin long ke batang shine na menta ke buram go jong me hang no bengi don batukur khuru ya gini ki jing ai kiba ki prabanget kilian no halagi jong ki yeng ke jing kan show ke balong ke benta ke bamela kerku ke jingim ke jongi hoit ke long tang kandet drive it tu pediang bat kerku badakane ke jing ai kan long ke ban yarap na ke benta bengin try kambhai ke kam ke jong me ha ke ne ke slap kendau ngadu wai romen kerku ke wai pe wai ke ti ke belian no batukur khuru ya gitu ke bam sham la ban ai begin la ban ai kambha ke kam ke jong me ke por ban wan to ya kerku ya la ke jong ke balang bat kerku ike jing sengken thai baraka bawai no to ai ba ke jing ai ke jong Jesus Christ about try ke jing ke jong blei lemba ke jing salok ke jong ban sim ba khoi ke long lem rangkat bat ngi hang ne lembat ki para banget ki runget ki ru khoi ki ba mane dami ke keteng ke ba khoi ke jong me ha ke ni sngi menta pat sadok ke bam jukut amen.